Daka jing anglut ban kentiu ya kisap ki phong jong ki samla bat ki hebret kathany bat ha juga por ban lumlang ya ki pajba kathany ha ka wei ki jaka na ka banta ban ya selong ban tei pen bah ya ki mlang ka salang ka hit foundation shillong ha ka jing trilang bat ka sang samla shnong maulong long telu kan penlong ya ka ri tengkai festival arhajar arpon reu ka bon penlong tang chisngi kata ha ka arpu praterik ulber arhajar arpon reu ya ka bon sedang nadu ko por khatwe beje men step daki jinge kop beper rengkat ki awareness program shushu agani kata masa kindon ru ki jinge kop beper kentup nadu kaya kop rawai kaya kop shat kaya kop ak drama lembat kiwe ya ka bala buru ya ki khusnam na ka banta ki nong job ha ka ju ko por kene kita masa ka don ru ya ka thong ban kentiu ya ki kam jengok kai perthei nang ta ban pen im ya lag jong ka tenrai nadu ka bam gadi ka riam ka bej ka thung ka tep ka jing pen kup bor ya ki samla bakin mi sakmat hakikam im lang salang lembat kiwe ha ka por chen met pat on pen bot sedeki jing pen bernya na ki nong rwai bat ki nong shat be pau jong ka jelah ni nak kalian ka sen 11 nong mulong tulu rangkat ke jing trilang bat ka hit foundation silong ngin pelong ya ka ri tengkai festival jong nem snam arhajar arpendreu haka arpu praterik jong ne bunai march snam arhajar arpendreu te kumta ngina kalian ka sen 11 nong mulong ngi kerpat ya phi ki pajba ba pinwan ban sakhi ya ka festival bangin pelong tang sisngi haka te kasni haka arpu praterik kenang ba gane ka program jungi kan long ka bajob bat haka te kasni ngidon sibun ki program ki ban kentiu ya ka sap ka phong jong ki khun samla jong ka dong ka than ka jongi khamtam ki samla bat ki hep ki barit ngakat pat ya phi pin siu bah banwan sim banta ya ka ne ka program ka jongi namar omdan kam ban siu ngi ai free ka bairung himdan kam ban siu si tengkaru teng pilong lai lut ban sim banta pila ban sim banta ki group lane marwei ha kino banta de ha ka jingrwai de ha ka jingshat bat ki we banta pila ban sim banta kenang bagan ka ritengkai festival jengi kanlong kabajok hakani ka program ritengkai ni don ru ya ka awareness nak bentaban ai jingka ya di nong shong hal bede bat ka iblang ka salam kumta nkhot aware pi ki nong shong barok bapin subha banewan hakate kasgi nak benta ka jingmen doi haka iblang ka salam ka jengi gajing kerpat ya ki khun samla kenthe bat shenra phin siu bha ban wan hu shim banta ha kane ka talent show bat kumju ru ki long kmi ki long kpa baro phin siu bha ban yawan ha ka te gasni ban ai man sim ki khun ki jongpi bat kumju ru na ka banta ka jimen toy ha ka biade bat ka imlang ka salam i don jing tmu ban kentiu ya ka sap ka khong jong ki para nasional ki kon samla ki het ki barit bat kiri orang ba kunjo jana kalian jong i khon i weri pi i wei pa i wei ba pin sngo ba bat ban don kata kacing slur ban isim benta ha ka program ba ka program kan long ka bejob kata kalong bangin don ya ka talent show ka ba ketuk nadu karwai ka siau ka jingshat i drama but kiwe ki sap ki phong ki jongpi ki ba uplay lai kerpang ha ka chim ke jongpi te na benta ki dong isim benta ha ka de ka talent show lane ka show ka bangin pen isap idon ya kine ki prize no yin kinyo e ka first prize second prize third prize but ki consolation prize te ha ki prize ka banangkong hadu ka balai idon ya ka cash prize but idon ro ya ka trophy ba kisernot ba ban pensisha ba kidai kita di nongjong jong kane ka festival arhajar arpendreu te ngai scam ba pin don kata kamesim ba shlur ta kamesim jong ka jing shit ban yesin banta ya kane ka program penong ka bajob ba ha kane ka program pin don kam ban seu bairung ba pin don kam kane ka entry fees kane ba free nim sim stingkaro yapi kila abang manishin benta da ka bapin ai kerteng jongki hagi ne kinembar hangni labu ikini kinembar bat semua ban pejro hagi postar gi benyin sata hangni idon ikini kinembar nengkong sim yau nembar bat sengap ha kendai pra ndreu ar iwei sau san lai ndreu ngadong biang
kendai pra hendreu iwe sau san lai hendreu neu number udai jong iba shan bol sim na bentai kicip bakamnya bila ban phone hau neu number basau wei ru idan neu number balada mio ya iba shan bol sim bila ban phone sa neu number nyau hendreu nyau kendai hendreu iwe kendai prasan kan om biang nyau hendreu nyau kendai hendreu iwe kendai prasan neu number pada de jong o sama senatut malai kila ban kontrak samla senatut malai lada don kino kijintip tiba bikwa bantip kambenya barsa kawiro bahagan ka program bana kalian jongki George kin bishar ya kasap ka pong jongki katkum kasap ka jongki klaim kano ka voting system ne kano ka banta bahagan ni kin bishar be katkum kasap tenrai ka jongki kumta nyet scam ba lengba jong ka program ka ba ngin pelong hang ni hapo maulong tengi khot iwer ba lengba jong ka program pinlong kita gi bala ban i ya kasap ka pong jongki ban i sha ka prothai ba lengba jong ka por ba ka jikmu jongi ka dei hi ban tertiu ya kasap ka pong jongki ba le se ngala ngadu ban ong ba ngakalian jongi gum ka program adin ba kiladet ban job ya ka festival ka jongi la ne ka talent show nga kular ya pi ba ni kular ya pi ba nin pen poiro ya pi ban sisi menta warsudut ka district level naman ko ba ngidan menta ngidan don ro ya ka Riboy Superstar te kum way na kinong organizer jong ka Riboy Superstar nga keren daga bas shy ba tim don kam suban le audition din ra abi japi sha ka round jong ka Riboy Superstar harin ba pila de banjok na ka festival ka bangidon hangi hapo maulong